Kam bha ba ngin long tang ki nongpeitkai ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ïa ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ïa ka thma pyrshah ïa ka jingneh sniang khmat. Ngin ïa tur lang ïa kine, ngin ïa hiar lang shane, ngin ïa ap ynda la poi lang, ngin ïa pyrta jam kine, ngin ïa jingduk ale lang. Kine shapoh kan long kaba itynnad, kan long kaba sngewtynnat. Ngin pyni ïa ka jingryntih ka jong ngi, ngin pyni ïa ka jingïatylli ka jong ngi, ngin pyni ba mynta ngi la rai rangbah, ngi la rai kut ba ngin ailad ïa ka Voice of the People Party. Lyngba ka Voice of the People Party ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Ka shnong Sohra kan ym long khlak ban ong ba kan pait ïa kata ka jingpyrta ka jong ngi kum ki nongïalam. Hynrei ngin da pyrta jam ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party bad ba kan da sawa. Ngim donkam ban tieng ïano ïano, ngim donkam ban phuslai. Hynrei katai ka jingkyrmen, ki sngi kiba bha, ka ri kaba thymmai kaba rwai, kaba jingrwai ka jong ngi kan wan ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ba to ngin ïa ïaid ryngkat nangne shakhmat ban pynim biang ïa ka akor ka burom, ban pynim biang ïa kata ka jingïaburom markylliang, ban pynkhlaiñ ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party. Te katba kita ki nongïawan ngin ïa ap ïa ki ba ngin don. Brother, love you. Sa shisien ha kane ka por ngi ai khublei ïa phi. Kumjuh ruh phi paidbah ïa kaba phi la ïoh ban pyllait ïa ka por ka jong phi. Ha i por iba lyngkot ngi la ïoh ban pyntip lyngba kine ki session kato kane. Hynrei ngi sngewnguh pat ïa ka phi, ïa ka por ka jong phi kaba kordor ban pyllait ban wan lang ban ïasoh lang bad ngi ban sngap ïa ka jingpynshai kaba ïa ki president rangbah ïa pynshai ïa ki mat bad ki nongrim kiba ïadei na bynta ka lawei bad ka pateng ka jong ngi. Te na ka por nga ai khublei ïa phi paidbah baroh, leit nangne da kaba suk kaba saiñ, U Blei un ryngkat bad phi, un ai ïa phi ka boi.